So hello guys, welcome back to my also gaming. To so mynta sngi dang ne bad phi ban ïoh reply ïa ka comment jong phi mo, don bad phi kiba tip ban shna free coin hapoh room, hapoh custom room, hapoh Free Fire. Te peit kut ïa kane ka video jong nga, wat skip re khnang ban tip kumno ban phin leh. Te let's go, ngam pynslem shuh ïa ka por jong nga, ngan start beit kumno ban phin leh. Te kumba phi tip hi ban ka por hi, phi la tip beit kumno ban shna room mo. Te kumno phin set password, kumno phin shna ïa ki room mo. Te ngam batai than ïa kita, te ngan hikai beit ïa phi shaphang kumno ban shna free coin, bad ban shna free coin ban ïoh free ka coin hapoh room mo. Te peit leit ne advanced setting, leit hapoh advanced setting. Lada phi la leit ne hapoh advanced setting, peit leit hangne hapoh wei advanced setting, on ïa une. Lada phi la on ïa une te peit kine ki gun baroh khoit em, kine ki gun ba thoh hangne baroh khoit 500, 800, ne 100, ne 800, 900, 1000 mo, kumta. Ïa kine baroh khoit phi hap ai zero beit. Ai zero beit ïa kine ki gun baroh khoit mo, ai beit zero coin, zero kata ka mo phim donkam kein ban thied da ka pisa mo, phi hap donkam beit ban thied ban ïoh, phi donkam beit ban ïoh free ynda phi la leh ïa kine mo. Beit ïa kine ki gun baroh khoit phi donkam ban ai zero beit kum kine ba phi tik kein, lain kine ba phim tik, te kine ba phim tik kan ym paw hi re, te kine ba phi tik baroh khoit phi hap ai zero beit khnang ba phin ïoh free ynda phi la confirm ïa kane ka room mo. Te ai free beit baroh kine ki gun ba phi tik mo. Te peit kut ïa kane ka video, wat nym skip mo. Te to, te mynta peit nga la ai free lut ïa kine ki gun baroh khoit, te peit nga la ai beit zero, zero beit baroh khoit mo, nga la ai beit zero beit ïa kine ki gun ba nga tik, nga la ai beit zero, zero. Then nang don biang, te kumne gloo wall ruh, kumne gloo wall ruh nga ai zero, ym donkam re, ym donkam thied, hap free beit. Kum kine ki vest ei ruh nga ai zero beit, helmet ei ruh baroh khoit nga ai zero beit em. Te ynda la dep ai zero nangne, ynda phi la dep ai zero kine baroh khoit em, ba phim donkam ban thied da ka pisa. Te economy. Ynda phi leit hapoh economy, ha kane, hangne ruh phi don ïa kine ki raw em, phi donkam re ban select pisa, ai zero beit, ai zero beit ïa kine ki, ai zero beit ïa kine ki pisa ba thoh 500, 900 ne 1700, hangne phi donkam ban ai zero ïa baroh khoit mo, donkam re ba phin ai pisa mo. Te ïa kine ki winning rounds te, ïa kine ki winning rounds te, ne re phi ai ne phim ai ruh. Te ka bha ba phim ai mo, ka bha ba phin ym ai re mo. Te nga shu ai mo. Te phi te da phin ym ai ruh mynne re, phi ai ruh mynne re. Te let's, te sa confirm tu, na phi la confirm te peit tang la poi room. Te let's go, ngin start noh. Te ngin start noh, peit mo ïoh lehse ba ngin suk ni thok mo, to ïoh free ne ym ïoh free kata mo. Te ngin ïa peit mo ïoh free ne em mo. Te peit hangne mynta, i peit hangtei ka thoh, ka coin hangtei ka thoh zero, ka ïoh free, hana ki ong ba ïoh free, te peit ngi ïoh free, ki gun, pat ngi ïoh ki gun. Te peit kine, oh bhai sahab, peit i, kine ki gun baroh khoit ki ïoh free, peit kine ki gloo wall, ki gun, kitu ki mushroom, ei ruh ki grenade ruh ïoh free baroh khoit, peit i ïoh free lut. Te let's go, te kito ba dep subscribe ka channel mo, ba ma suk miss ba subscribe, ban like, ban share, ban comment, comment jong phi, ai mo mesti ïa nga mo. Te sa kano next video, bye bye. Claim my throne. We all have our reasons why we are.